Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabenta ka jingpuli ka jingseo ka baret but hila ban lagu ban puli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan hakabede bat katuko project hakaba nakalian jong sarkar ladangam bakla lukisnem ki ajar khat lai ke baki lasdang ya kabante ya katuka TB hospital te ma ajar khanyo ajar kapra la pendap ya katuka jintai hakaba ngilai kemilenti ba katuka TB hospital kemba nakalian jong sarkar kala rai ya kaban shift no nang tayo po mau prem sini siapa umsawi tenre phosi hadin katukan nisnem du kaba kiladep ya kaban tail nadong sedong di kabang ingimla bantip le seki don katukan diki tiar kitari kaba ki hap ya kaban penbiang tenre katang ingimla ya kaban tip nakalian gajong ikung kaborsno tenre haba pai katum ki ya gajing long gajing manjong ki structure pat ba lalong ibabit babiang tenrei kalapen lengo yang ikum ka dorbarsnong ya kaba hadu menta kata ka TB hospital kampat function barah ka jaka ban function kata ka TB hospital dan ngiyo ya ka jingtip ban ngiyo ihru bahadien ka jingwan jong ka COVID-19 de lapan long ya ka jaka lapan long ya ka kampus kum ka COVID center di kaba ngangai hikat kum kidak kishin ki bahado mentahiru ya kaba kadang sahi kum kataka COVID center de hakabedi pakani ka benta ya kajing penslam tingi yo I healing baki kot kubor ling baki social media ya kaba lesi ka don ka changes ka decision ya kaba sipang kiong man wanra ya ka TB hospital sini shom so sipang kiong man penne ang tayo po mo prem sipang kiong man shift man penkelano ya ka Shalom Medical College hang tai hapo mau prem ba sipang kiong man wanra no ya ka medical ka Shalom Medical College ni siapa mau pat sauli jong ditang kita ya ka ba ngingi siyo ya ka jingtep tenre halo be di bakani ki ba nakaliang jong ka sarkar hamtam ka be baki development ba pe de kalong kai ka basusi namar kam de tang ya ka ni ko TB hospital tenre ki bon ki banta ba kadon tang jingtai te henry andala dep ka jingtai ki baboni ki building ki susa komto kamdala ban function la ding ekran ya ka dispensary la ding ekran ki PHE ba pe klem de jer ka tang hangno yo bon ki shinong ki ba kum ki jingtai ba pe ba ki nakalen jong sarkar ka ledra tenre kelashu kelalong kum ka jaka sem ablang sem ap masih jong ki nong shong ha gitu ki jaka te ya kan ni ka TB hospital ka ba kiki lawan ra runa do gitu gisnem angtai apa mau pat sauli lada ja bakim simla pentre kam ya kakum ka COVID center kan jenala long kajui te halo be de bakani ka benta te na kaliang ga jongi kum ka dor marsong ka ba nga ngalong kum ura marsong nga kentu bat nga kemilenti hiru bana kaliang jong ka sarkar ya ka ba yen simkia ya kata company ba hadin ka bala biang I infrastructure gani kata ya ka ba kin long functional no nang ba ka jing mentoy na lor ba kila pelut ya ka pisa ga jong pai ba ban sina ban pelut kap to na ka benta ka jing mentoy jong pai ba kai ka badan kam bar ka basa na kaliang jong ka bor jong ka sarkar ba kadai ban le kalong ba
Kini ban function ka kamdei ke jaka jong ka shinong kadei ke jaka jong ki kur khatinor akaba haki tu system kat kandai spa kandai punriu kandai punyu akaba nakaliang jong ka sorkar kala approach syangi ke shinong ya kaban aye ke nusi nakaban ta ban set up ya ka new shillong township de dakawai ke jingmot ya kabangi expect bakal long ke jingmentoy hagi babun kiliang nakaban ta ki nong shong shilong jongi bat ka jing dan kam hi jong ka jelahi paroko den kaliang jong ka shilong ha gitu por ni la ai ka permission den rekom balong mentai tiki steel project kam dot adong da ka don tangani kawai ka ba ki khot ka TB hospital de lain nang ta gi di jong ki central sudah ka ba ki la long functional de halor jong ka ta ke ye ka ba ka don hi ka jing ta ka don hi ka jing berkat abaki project jong ki central ki function wurwut ka ba ki project jong ka state part ka susah kut tu kadon ke jing lerang yala ka jong ka jela dena kalian ka jong aku urang basyong akan tu ya keyboard di bahalor ya ka ba kilmam dai ban bo ya ka jela ka jong ya ka jing lerang namar ba kum kini ki project i babon ka susah kongren ka ba omla ya ka ban function hakabe dai bat ke jing yo jing mentoy la ne kilat yo kam yo jam jong ki khon samla de nganom ong tang na ka banta jong ki kena shinong laneki unemployed youth jong ka shong mopat den reke ka ba laya penbek ka ba laya kren bat kumjuru bana kaliang jong ka sorkar lengba ka urban affairs department akitu kislen kat kandai spa kandai punyo kladon ru ka jing sign agreement om tang bat ngi ka shong mopat den re bat ka thani bor koi ka bangi khot ka shiliang umken kasiliang umkan berokwe hakaba nakalian jong ka sorkar bahkan ai ya ka opportunity kaba kambun nakabantai kisamla unemployed youth nakani ka time ke jongi te nakaliang ga jongi kumtu kabangi jua lek jawan sya kata ga banta man lagasi ti ngi isnehi baka don hiru ya ka jing kata haka perkat ka perrang te hakabede bakane ngila don hi ka jing ya kren pararang ba ya ada ya kaban late delegation lo sya kabor jo kasokar bada kum nuru ya kaba kin trekam no ya kenika TB hospital ni ya kanu ka baka sokar ka ya kaban wanra nalor pakai infrastructure kala don kum tu kala bit kala biang ba nadu kilai nadu ka nadu kalenti ka singkin ka building kala biang lo nadu syadong den ringi ba kar panang i kenang wan ra ya ka jingjot ya ka jing pra ki yet ni kum tu ki building la don ki blaki so pelen di kum tak te la da nakalen jong ka sorkar kan slam kan long ka jing kata shibun yo pai ba nalor ka bala plut na kapisa ujung pai ba ka bangi khot ka public exchequer